Mynta ka sngi na liang ka H.I.T.O Saphai area, haka jingialam u presiden ka seng u pynhun shulet, ryngkat bat u sekretari ka seng u Melki Dhar, kila leit khmih biang ya ka PHC iooksi bat ka Saphai sub-center, haka jingiadon lang u District Medical and Health Officer West Jaintia Hills, ryngkat bat u rangbah shnong ka Saphai u ba Valentine gino Synnah. Hakani ka sngi la yo ru banya kren bat i A&M bat trei hakate ka sub center bat i lapan sngoru ya shibun ki jing bat jingduna ki badon hapo kani ka sub center. Nakaliang ka seng kala dawa na u DM&HO ban penbiang ya ki jingduna hapo kate ka sub center ki bakentup ya ka jingbam don boarding elektrik bat ka ka jingbam biang ki miet ki shuki bat ka filter na ka benta ki pajba ka jakasa na ka benta ki staff ka jingbam don ka A&M bapura ka jing maramot ya kani ka sub center bat ki weide na kaliang u DM&HO la kular ya ka seng pa un shim khia ban penbiang ya kini ki jingdon kam hapo kite ki jaka ai jing sumar kaseng kala dep ban ai jing thoru sha u DM&HO nadu kashitarik urempang hajar arpuar hnrei hadu menta mene pat don Kawei ru ka Jingdawa ka bala Urlong halor kani kaseng kala dep ban but dien biang ya kani hakakat tarik unai tung hajar arpuar bat halor kani na kaliang u DM&HO ulakular ban let khmih hi dalaki jong ki khmat ban yo i ya ki jingduna hapo kani ka sub center kat ba hapo ka iooksi PHC pat kumban shupen kenmau kala yo ya ka ambulance bat ki ki jingdon kam wat ladang don ki basa tengru nakaliang kaseng kala kerpat ru naka sarkar bakan shim khiai kini ki Jingdawa jong kaseng hapo kini ki arteli ki jaka ai jing sumar khnang baki brio basa hakite ki than kin yo jing mentoy hakaliang ka koit ka khia ka jing shim khia ka sarkar kan long ka jing kerkhu ya baro ki nong shnong ka than la ong ki nong ialam ka Hito Pak dekat kayat up engineering tengam nan imna engineering bun ka mende opek teng ini Kawei sebentar opek pun Kawei setiap sesuai nyap perkate kemudian ban temhai kan ini kata ada di kampung perkat ini ban super kat sa orang untuk kom perkat ni semua bung ba kat badan thos engineering kat badan thos engineering ibarit baria ki kam bala ban le na PhD kumangni skin pimdan kami suki panong doktor ayo mi suki ni ne ban le entah sesuai Andalait Mynta stay sa iooksi siya kena muda. Siya kena buat sakin sa. Hindi kami snake pling book kot nanti.